kumba pila tip hi kani ka reservation ka at present kata ka reservation policy ka bambam padlong an ka badang datang ko office memorandum ka kren na yu hang to bat bun ki ba sung bakla ba kahito ba VPP ki pan ka presentation re em ni kren be ni ong bade ban review no nambar hakatu hi ka polisi nilai isai ka bakta bandala pentrikam katkum katu ka polisi kani ka polisi ba menta kan kata hakarustar bat kabaha kan buon sakite ki perlok ki badan sagaro bat hagawai ki ong ba ka VPP ka pensyet lani ka ai kata ka communal feeling henry hato kamdai ka sarkar ka ba pensyet ka jing cancel je ka meeting jong ki seng bahalang ka bangila de ban tarik ka to city dan bok bangila tar lupa bangi ngila i kata ka vision baka jing pumpai lani pharia jai ben ka di ka government ni ka jing mut iu jong ka ban ong gumto ban bakim ba ki dawa kita ki perlok garo ban yo meeting sate pemut lada kim hun maki ngi sane ngin susong idol be ngin sulong ki siting dak kata ngi bamla ban pedang hang ni ngila pau sai ba ko kejing butu jong kane ka sarkar ngila i ngila shailot ba kadai maka ka ban pharia ke ben reu tengah ai bu kane ka korwo sipai ba wan ngi jong set pila i ba ka fast attempt jong ka sarkar kala i kala pendi de klinti bat ka baar ke habab ngap pat cheka po rilom jantia ki badi ki pardo prasnam ki pani kata ka arpo persen kani kamdai ka batmai ka jingpan ka jongki ya kata ka baha ka ba arpo persen hagap usnem 1000 san ngangala deu nong yalam seng hatu ko pot na kawi ko non kila da wait teng hado lai po persen na ka baha ko jongi gila poi ro hatu ko pot pa manga pot woi he jong ka pot na seng rilom jantia ngila poi bannya kum je jero janji jerong kti ndre hatu ko pot ngalong no bejajai ngamlai ye shot nambar ba kila ye kran sung tho bat ni tho ba khandriam upnar ubhoi war udai upai khasi bayar namar ba wat yo udak alphabet ni nak pendan kam luju te kani ka tek tek jong kini ki katto kan nengot klam de yo ka jing menjur na ki babon bapai nane de kata ka population nang ka po rilum jantia kimla ban ong tang ki wei arngut ka kunhun ka ban ong ba ka jantia ka don kam hadu arpo persen namar ba yementa hingi don kam ban pendai ya kata ka percentage ngin se kran hadin namar ba ngitip sha ba kumno bat ngakan turu ya barokhat lada fikwa ban ajung mut ya kata ka state reservation policy within the state market da kanmawi kata within the state lada ngila ban pembiang hiya kata hapo ka jela jongi kadai ka kamiyeng ko jongi wat numi tiang ya kata bakan intervene ane kan interfere kata ka supreme court lani ka high court kene kata lada ka kamiyeng jongi hi ka bet kabala dengi bam du kutung du do ngitip hi pramangi kamut kan bet